megalayapost.news. Council's Autonomous District Council ni kesngi kalalai benjurip ya kalau adong kabadan hamau patch ya bat mauro kini kejingle jurip jangka KHDC kadai hadian belayo jing ujor na ke VPP dan ke bakano bakadon ke jing syaklun jaka hakibenta kalau adong ya kejingle jurip la alam hi du chief executive member CM ke KHDC ba sebolang renja ha kejing don lang ki executive member but chairman ke KHDC ba strong pillar kharjana nalor ki officer ke tanah trikam ke council Habakrin Skilab Taik Bor, Chief Executive Member, kaki HDC, ba say borlang rinja, ulong, bah kejingle jurib, lalap shisha bagadon, kejing syaklun jaka, hagi benta kalawadong. Ba say borlang ulong, bana kaliang ke isi, hagi singban wan, kan sasyong jingelang, banyathir halor kene, haswa ban shim ya karai. Ulong bana kaliang ke isi, kan shim ya karai, ke babahatam, banyada ya kalawadong, namar kene ke klau, omtang, bakalong kejing kerku, ya kibriu, Henry, wat ikimrat klauru. Padahal ka sengi menta omtang ina kaliang ke jongi, kumki isi, berkat bagi MDC jong VPP ngiwan lang hang ni berkat bagi officer jong ka council naki lightly ki department kata nak ilaka department nak land department ban nak forest department ki officer dan lang hang ni banduan pet lang ya ke ka pala ja ya ke jingkala jong ni ka kalamopat kawadan Cibon ki ting kse adien pangelayo ya ka nak liang ka Syuki ko jungang layo ya ka ujor ya ka city naka youth wing bat ka women's wing jong VPP ya ka jingwan jengok jogi hakini ki sengi tayo peladap de hakini ki net sengi naka liang jungang ala khot iki para isi bangini syong pat ngila shimi karai ba mata sengi ngin wan jengok pat hadien jing ni wan jengok jengi mata sengi hakini ki net sengi ngin sakhot kerpang ya ka isi ka jongi pat hakata ka isi ka bangin sa chong ngin perkhat ke ke sinjam ka bangin le ha ka badai bakaneka lau adong ka ba hausam arja khat saw la IT ka lau adong ha bangi ong lau adong ka bangi su thu sha hi bakade na ka ta ka jing pen pensa ya ka khlau ka patap kham tam na ka jing don kam jong ki khon ki hajar jong ki ma ngam ngalai PE hi ba no meneng la ya jong tai ko ong chairman mene na do ta na siap lang kerding ter ngi payah ni hamoro pila dan Cibon ki jingkala bat ngi iru badan Cibon ki pilar ki mauput ki bayang hakane hapring jone ka klau ngim simtip bade ki mauput jong noru te haduk mentahi ngi dang sa ko umdum ngim simtip dan den mar kadau IP ka jingwan jongi mentah ni kalong tang senjam ka benikong baka senjam ka ar kalong bangin sa syong gi isi hakini ka kanya sngi bat ngi sa shim ya ka senjam ka ka bangin rai na ka mentaban pendapat ya kene ka klau ka badan kam na kam taki imlang kasalang ngam tip ya kene ka jingyo jong kini ki breu jong kini ki kenhon ki biyo ki basi kini ka put hang ni ngam tip lagi dei sishan ki balayat ket kum kalenti ni ka we na pring ka jingbo ro habangi ngi ai kum ka khon ki hima jong ka ri khasi ki jong ngila dal lang jong ki hima hato kita ki bayo la radai mana de kalenti ka badai ro hato kita ki bayo ikane ka khlau man penon kam ya ka hato ki dei hok em ki khon ki hajar jong ni ki hima ka ba shifting kolong bayo uyo de ki we pat namar ba ki jing don jong ni ka khlau kolong na ka banta ki khon ki hajar bagin penon kam kat kum ki kendon ka bangalayo i ha ka jingete ha ka snam arja khat saw ha ka ar trik ume bangela i bagi khun ke jar kila bin penun kam yang ni ka khlaw na ka benta ka bit ka biang na ka benta om man penjula de ka andai tang ban chule na ka benta ban penun kam ya ka mariang ladan kono ka jinon kam ke jongki den rei om na ka benta ban chule pathar penjat pathar kita ki kendon ki bla biang ba nganget bau si am bore man chua ba ardan mila masai mo rengkat bau pa iem la khat no la thu manix iem rengkat bat ki menteri ki badan hatu ki por nganget ba ki la le ya ka bahatam na ka benta ban penlong law adong hendrai ka basusi pat kolong ba alom ba ka jingi i jungai ki kot keslang ngalap ka kerteng ka basutenat ba bagi ai ki ong ba ka ni ka khlaw lembaki hima ki ong ba ka ni ka khlaw na do ko por ka ba mendai kadai ka khlaw ki bagi ai kerteng ka law ka khlaw sumar kerpang ka bagi ai kerteng lese ha ka por ka ba menor la si ka malong sisa kata ka khlaw ka ba sumar kerpang ika
Dengan ngai scam ru baki isi ha kapor jeng ba adan ipeng kala law adang ai se ngai idan ke jeng iper ha padang kata ke jeng long jeng man jo kata ka klau. Megalayapost.news.